Exodus kelnong ke baar ke dekat ke perang. Bat ka kun uparo kala ong haka. Sile. Ni kata ka kena kala lej bat kala kot ya ka kemi jong ita ikun lung. Ha ka dekat ke bahinyau ngila de keren. Ba ka tu ka hinmen jong di kundung. Kala kemi na si jengai ayukan jia ya namar habala lej bu po kasyang ni iti peding ti kikor. Di kala lej terwa ha ka khun jong pharu bakani rap bat penwat nong ri khun na pedeng ki kente Hebrew ndra poi gani gad khot ko pra niu i ya ka jing menjor jong ka khun upharu ba kada ai da ki kentien khilai do kata ka syai kemudian kami gi benginya keren hang ni kadai kitu ka benta ka ba hadin jong tu gad khot ko pra ka ba ong di kata ka khna kala lej bat kala khot ya ka kemi jong ita ikon long. Ini ki kentin ki pendekut ya kajinya dai hapdeng ke kemi ikon long bat kani ke kena. Ini ke kena kad naki ki bengila i pet syahman kadeshi para ba ini ikon long bat ke kemi kadi ke ju iki broar. Henry ubayathu ya kani ke khana I komba upun dekut ya kani kajinya dai na ka bakadau ya kani ka henmen jom ni kunlung tangkum ka kena kabayok banyak keren bat ka kun ke jong paro kat ba ya ka jingedai hapdeng ka kemi ba ini kunlung kadang uni ba itu ini kana udang bu hi kumba kadai ya ka panglong di ka jingwan ra ya kani ka bangi I kumba kadon ka jing dekut ka long ka jingarap yangi bangin sayo I bakadon ke jingkin ria jong ke jingedai hapdeng jong kalong ying long sem bat uni ukun long ubala dei ban yap hendrei menta uyo yakaban im om shu kum ukun haka juk ke ying hendrei uwan menta ke kerdan ke batamai kum uta uba lawan na kabor jong kakun ke jong paru. Jadi ngipai na kata kaliang kanyarap ini mo. To kajingarap hani kalong utau balayap mentau im kata kahenmen shim ila ke benta balik khot ila ke kemi bat ke kemi kan shim ila ke benta ban sumar yaita ikundong ha ka jingya dei akmat ka khun ke jong paru om shu kum khun la jong andrei kum ukun jong yani ka khun jong paru dia kata ngin sei I hakini ki dekat ki babot dia pidan ai ban benrap halor jam katu ka dekat gopra Kadukot ka bapra ngayo I ya ukulung hapdeng lai ki kente ka kun uparo kaban kabangin setiap bagadei kabahap hakaju kajeli jong kapor kabadang trekam ko hukum jong sim baro bayaki kun Hebrew baro de man penyap nang bangin I ya kene kena kabangitip biang hagi dukot ke syakmat abiasat nagamanta uni kulung ba kashim ya kabanta pan ban penpun jengking yau ni kulung sha ka kemi jong ni kulung ka jingim jong ni kulung ka syong manta ha ka mon ha ka rai jong ni gilai ngot kin thei ka men ka kemi bat ka khun sim pharo ka kham su tana chu chu ang ni ka long ba I kumba kani ka jing ong jong ka khun pharo khilai kilong gi kan tien ki ba ai dak ba uni ukulung ulong udao jong ka jing jong ka do no jong ka khun pharo ba kan ya la
lani ban long persya iko hukum jong pa jong ubalong paro ubong marin penyap ikun Hebrew kadon ka jing peniang hapen ka hukum ko penjari ka hima Egypt padi ban penyap ban kadon nut ba ka jing snow jong ni kun paro ngai i ba ka benta jong ni kan thai ka ti ba khrau ha nam to ni khulung ni opor Oh, kumbagi la ya kerenteng hakan ka khot ke bahinyo ba ka kun ke jong uparu ha ka bai dei bat uni kunlum kam shim la le ra bek bek ya uni kunlum sha ka ying siem henrei ka shim hi hala ka jong karai ban le ya ka badan kam tang ha padeng kani ka jing kendu jong ka harut jong kani ka wa ya ka tang la de bekren bat kumba phi la de ong mentan ka rule jong ni lai ngut ki kin thei ka kham pau kham shai e ha kani ka jinge dei bo li khun rung ha kani ka thup khana tungin jam chakani ka khot ka bakhandai ka khot ka bakhandai ka don ye kini ki kentin ka khun upharu ti kala ong haka tu shimno ye ni khun lung bat tu ri ru ye i na ka benta jonga bat ngan ai ya ka bainong jongpha kata ka briu ti kala shim ye tai khun lung bat kalari ya i hagani ka khot ka bakhandai hangni haga jingwan jong ka kami jong ini khandong ban shimti ya lai jong khun ban ri ban suma to ayu kini ki kintin hangni ki ba ka khun upharu ka kren nani ka ai hukum ya kani ka kami jong ini khandong ka long i khandong ka shai ba imdei i khun jong ka khun upharu ita ikunlong inday no ibenta jong ka khun upharu ka jigri ita ka dei ka bada yo da ka jing siu bai no nyu i ya ka jing dei ka ba thammai ukunlong menta ka jing dei ha ka jing dei brio ha ka ba pau habar menta ula dkut no ya ka tu ka jing dei balla ka jong ka kmi balla ka jong ka henmen kat ba ulan nang jan pak de kajinga dei brio syaka khun jong uparo kum khun ujong ka kemi kabarni kabla sumar menshwa lai bena yauni khundong kari hapdeng jong ki jinglut ki bakum kalong ye long sem ki haban penlut hi da ka jingkit kli kum ki kimi ki kpa gila ki jong ki khun menta pade anda habauni khundong ulalai im uyo ru bat u ya ka benta ka ba koridor ka ban kershan ka jing im jong u ha ka ba ka khun ka jong pharu ka siu bainong ya ka kemi ka jong u wa unri un bahkan ri kan sumar yoni khundong tangi i hni ka don ka jing ker khu ka ba national det ka jong u blai kum nu bu pun long ya utau khundong u bladai ya ka ban yam menta pade anda habu lau im lari pen im ye u wan ra ringkat bat ka bainong lembat u na ka banta ba u un he un san to ka ba bo pun kut ya to ka khot ka ba khandai ka long kata ka briu te kala shimi tai kun long bat kalari i te hangni ngi i lalit bret yau tau kun long hapo ka syang syakatai ka jaka laning labdong lalit bu ak to ka syang apedeng jong kitu ki kor haga jaka ba ka kun sim ka khun ki jong pharu kawan bansum menta pada na kata ka jaka kawan ra syayeng om shu ha ka jing sir hendrai kawan da ka jing kemen shalayeng ya ka ban ri ye lai jong khun tang ba ka jing ye dai kalai pher kan ri te kan ri kum lo khun la jong tang ba uniu khun andala he un dai jong ka ying sim ka jong uparo bat kani ka jing kenria
kalong ka badon kam namar ki khana ki bahab hadin habut henry ka bakongsan hni kalong ba ka jigri ka jing sumar hi u kam dei bat ka wei pa de ka kimi lani ka kinthe hebru ka bam don jing dei bat khonlo henry ka jing ajan jong ka kimi but khunlong menta ha kan ga sin kan wan ni ka jing sumar ka ba kordor e ba ka kimi kan a yilau jong khunlong na ka benta bat pen he pen san ye u hadu ka karta ka ba dei bat ba unyo bandan ru ha ka yeng jong sim haro te kani kalau kawan ringkat bat ka jing sumar bat ha ka we ka liang pede ka kerdan ka ba u un sayo hadin habut ka jing pen ki kerdan ya uli khunlong sya ka ying siem na ka ying jong kimrau ataru lambat ka jing si ko biang ka jing besar ka koridor ko uyo na ka ying jong siem haro kata kalong ka ba nila ba ni i ki kentin dekat pakandai ni fidan i ban benrap halo jing kito ki banyak keran nentan Wanga perkat dia kan dekat ka bakandayam kadon dia kajing ong la dangam kla ka ba ong gum ni lada kibriu hi long ki pendon murom la ni ki tieng murom me oblei ka penlong wa di nong shun ru bakin yak menjor lang be kidan kentien we seria muda kan ka ba ar pan nga i kan ni ka dekat ka bakandai ka ya thu engi ya ka jing la dot jong uni kulung na kato ka an kabla penjari na ka yeng faro bari ban penyam pen lạnh đuôi chu ka ba a ka jing lạnh đuôi ka long ka jing lạnh đuôi ka jong ka ni ka nong ri jong lung ka ba dei ka kemitrai menta ka pen mi ya ka kan tien ba ka ni ka di ka nong ri ni lung ka wala ka di kemitrai ka da ka long ba ha ka ni ka khot ni sngo thu biang biang ba uni lung menta la pen kala ya ka long trai ya u menta ka kemi ka ni ka nong ri ya ni lung kasulong latang kanong bela ni kanong ri kat ba ka kunu paro ka kalalong ka kemi ka pating kon yo ni i ya ka jing lan do ka jong ni kulong na ka jing yap